Ni kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kinong ilam jong kasanjong Confederation of New Trap Social Organization haka New Trek mantau benai rempang arajar kat kendai. Kilala ye kendo yu sembut Menteri Rangba Kejela ubak Preston Tunsong bandawa pentrekam no ya ke inalain pamen haka Jela Meghalaya. Kum kawai nagi thong banyada na kejingwan rong kertem ki mendari bat ki bar Jela syakani ke Jela Meghalaya. Khamtam hadian baka sarkar pedeng National Democratic Alliance balalam khamat da kaseng BJP kala thmu ban pelong a no ya ka Citizenship Amendment Bill 2016 hakari India hi borok kawai. Uchairman jong kani kasunjok kiseng bhalang uba Robert June Kharjaren ha kejikran bar kino pathai khobor hadian kani kejikndo ulai tho ba kejing khat yakran usambot Menteri Rangba Kejela ya kani kasunjong kalong halor kejing ajimwan ba kani kekenhon kelada pha syaka sarkar dang haki khindiat banai balala kajingwan kendu jong ka kusu yo dipti CM ta sngi kalong hi halor ka mat ya bangi na klem ka kenhon gila dawala bun sit baka state government kan implement ya ka analyze permit system haka jelahi berapa di kumbak tip kam syamde shu ka sin ka banikong ngi bangila dawa ya kani nadu ki snem ki baladet nadu badang don ka sarkar warim gila dam ay ki jingtho ki suggestion ki demand ki jongi hakani ka government ka bomta ro gila dam ay ki jingtho ki demand ti ka jingya kendu ka jingya discuss kala ayat ala bun sin pat di dipti CM ro la bun sin pat CM ro ngila kendu pat ki wigi cabinet ro ngila ya kendu la bun sin ti kumbangi pentip hi kalong ba kadiman ke jungi kadihi banwan ra ya ka analyze permit system habor ko wigi jalan le kamdi bong ba tang hai inu benta jongka jelah dikata kadika diman ke bangi di ban suthu kabar kalong ba kumbangi ong nadu pasdang ba idi bersuthu syai ke KLP kebangi dawa kamdi kata KLP jong hakidak tho hari hakabor jongka banyada ya hari bekerja dulu ni haban pej ya KLP na kibor jongka na ya kibor jong kata ka an ka ba penmi ya KLP om na kerteng jongka kata ko idi bersuthu syai but kumbangi la kadau ha gini ki sngi ki baladem bantip laka ta ka an ka dilem ni ka LP haban pej nikong kala nem ban khang yo ubru bu unamwan klem jingbet baar kala nem ban pencitom yo ta ubru lada urung klem jingbet kabalai kelong ba kala nem ban khang yo ubru ban long permanent settlement jong tani ka jela lani kanom di ban ai jingbet palat ya ka sispa nyok ndai sngi pat ka basau kelong ba kala nem ban khanglat ki buru ki bar ban thit jaka hagani ka ribe ka jongi kata ka di ka ILP in letter and spirit kata ka di ka board jong ka ILP kata ka di ka ILP ka balak ban yada ya hari bar ka jet ruhi bro koi kata ka di ka bangi dawa bro kata but ni laya poi sa jing ya plu jumut la bun sen ba ya kan ni ka ILP la ru ban penrung da ka bapen kala ya ka clear safety and security act tu ka MRSSA di kajingi kendu ka jongi mata sngi kalong bet thik ka step ka jingshim jong government hakaban penkloi ya kajing penkala ya ka clear safety and security act ani ya kajing tep ya ka LP ha ka tu ka legislation an tu ka but ngi so tanap na thu phi ba na kaleng jong u deputy chief minister ula assure ngi ba un pendep ya kani ka proses banwan ra ya kani ka amendment haswa ban sedang jong ka session banwan kemud haswa praterin jong panai match kata kadi ka assurance ka ba ula assure ngi bot ula ya thuru yangi ba nakaliang ka department political department bat ka law department kala tri sistem tu kata ya ka pendep no ya ka ban penbit penbiang ya kani ka amendment but u assure ngi ba ha ka session ka banwan kinwan ra ya kani ka amendment hapo jong ka ying dor bat khoan ula kwa ru ban pha ya ka message ba ka government ka long serious ha ka bri banwan ra ya kani ka amendment ban pentrikam no ya ka ILP hapo jong ka jala ka jongi but nak liang ka jongi mi ti ba ka government kan bat ya ki kentin ya ka ba mu ula
ular halor jongi ta si haliang ka jongi ka views bat ka suggestion ko bang ong api ngila phala slam ba kam di chu tang ka wei ka suggestion ngila ai hadu artli ki suggestion bat ka wei ni ki suggestion li ngila draft in the form of amendment ya ka legislation ti nak haliang jongi ngila pendep ya ka bantai ya ka ban in ai suggestion bat nak liang ka government hi ka study ya kata ka suggestion ka ba mangi ai sa ka government hari kiwi seng halang ya kata ngintip nganom don ya ka ban la ban jubak nam ta kiwi seng halang hari nam ta ka jong ka ngi ke choi si bat jong ko su hi bar ko ngila dap ai ka suggestion ka government ka study ya ta ka suggestion ka kiwi tila da kiwi ki dang kwa shu ya ka ban suggestion ka shong ki ri nak le jong ngila dap ai ki good suggestion ya ka bala da implement ya ki suggestion ki jong nganut ban ong ba ngin ngi kum kecek mendung ngin ne ka bor om di tang ka bor secara kadar ri wat ka bor jong khi pateng ka bor khandu siap ka riti dustur kum ta ya ka letter ya ka ILP in letter and spirit ha ka ni but ya ka tahi ka ya ka tahi ka suggestion ka political department but ka law department ka study but ka pelajing mut mata but how benai ma chu ong un ra ya ka amendment halor ka tahi tila da don ka amendment ya ka Nuclear Safety and Security Act kan dei betik ka jing penrung ya ka LP ha ka hari lai nak kata kam don jumut ba pinwara amendment hat khoi aba mangingi dawa ya ka LP tila da kinwanra ya ka ban ya ka amendment kan dei hi ka LP laj nak kata ngim yo i ba kan dei da ngoi pa mentala da ka sarkar ka perung ini lai tuli ki kendon kan ka MRSSA kamu pensim ba kan ka deno ka LP kai ka bakan japat ka jing dawa LP ta ka di ka LP kan kamu kanum don so ya kan ka main ya ka em kadang don sakalan pat kumbang ong phi ba ki don south li ki mat haka analan permit system wei ke di ban khang ye ki barjela bakin rung bakin buhai sinong klem ke jingbet ar long ba di ban kem ye to barjela la da rung bat buhai sinong klem ke jingbet bat ka balai kelong la da ka don ke jing ai jingbet makana kam di ban palat ke chispa nyo khandai sngi namar la dangi ai palat chispa nyo khandai sngi ye kata ka permission unsayo ya kaban thobut khabukut hi kan kata hi yangi tu umdi nang nadu nang ni khmat umdi su ubar jala udi ban ya thobut aga jala ka jungi mutang nadu mata nadu kasngi baki implement la kut mo di kata de gui ka basau pat kalong ban prevent ye ki bar jala bat ki bari ban thet kan deu hang ni hoj ka don ka lan transfer ak ko mangitip anri kini pat ki tribal na ki wei ki jala ki dang yo ban thet jaka ha jala ka jungi pej hari boy pej hakaleng ki jaka ki tribal kum ki lisai ki nakabat ki wei ki dang la ban thet na khlem ka jongi ngi kwa ban yo i ba wat kini ki tribal na ki wei ki state kim dei su ban thet jaka han riya kata pan ngila de la de pikan bau ngila de dawa ba ka dei ban penbet no iaitu ke ST order 1950 la dalam weng no iaitu ki list jong ki sinutrat na ke ST order 1950 ko bumut ba kinum la sok in batit jaka ti wat la da ka government menta kala ala ban implement iaitu ki lightly ki pon hakani MRSSA ngi hak benang ya keren saya ka ST order 1950 tinelor kata pat ngi kumbang ila demand ngi skut kan mau ki ngi dawa hadu pratli ki demand baniada ya hari bekerja berujung ibat ka wei na kata ka dikan RC tang bala khang yu tau buru bot mai kan je ayu ni buru bala sa hable em cut off tengi la dawa ya ka 1951 cut off 1971 cut off tien dala dep kan diru nak liang jongi ngi haban dawa saya cut off ngi haban dawa saya ke ST order 1950 ngi haban dawa saya ke ban penklan ki treat EKA ya ka treat ang haban dawa saya ka ban pencana ya ka work permit kampat kut kani kadang dei tang ka wei na ki le se ka wei na ki bedon kam tam na baro andri ka benta ka bangi hab badang dawa kadang bun ngim ong bakal ade ban kut tang ka ni